Kani kedai All India Radio Shillong ke khubor ban pulis phi dai ine bada lingdo kimat bakong sanjong ke khubor. Kayeng darbar thawan ke Mikhalia kalayo ya kanam kum kayeng darbar ke Badanburam ong ulat ke Mikhalia utata Katha Roy. Pinjinsur Curfew Subdivisional Magistrate ke Sora Civil Subdivision Hakijaka ke Bahab Hakashela Police Station Talap Police Outpost Bad Bholaganj. Thep kerteng armut ki kertong na kabinta banyak khonya ka syuki sya ka yeng dorbar Raja Sabha na Mikhalia ki khubor ki babnya. Ulat ka Mikhalia utata Gata Roy henin kasni ulayaro ya ka yeng dorbar thawan ka Mikhalia da ka baong bakalayo ya ka nam kum ka yeng dorbar ka Badanburam. Haba kren hakit khot ka yeng dorbar hakasni ningkong jong ka dorbar mang tingka utata Gata Roy ulakintu ya git khot ka yeng dorbar bakinyele katbala ban pinne ya ka ni ka nam baka jilla kalayo. Hakaway pat kalyang ulat ulaong baka day ka kamram jong ka sorkar ban kintiw ya kayo kakot bat ka bhakamyat jong kinong shnong habaro kilyang. Ulat ulaong baka sorkar Mikhalia kala shimlut baro kilat kilinti ban kintiw ya ka rokom im jong kinong shnong da ka baay ya ka sinshar khadar ka babha. Ulaong baga sarkar jalla kala le katbala ban kintiw ya katho ka pule ban pimbhaye ki linti singken ban aye ki la dingsumar ki babhatam ye ki nongshong shnong bat ban pimbyang ya ka boarding electric ha ka jalla baro kaway. Usab Divisional Magistrate ka Sora Civil Subdivision ulapintip baya ka curfew habaro ki jaka khapot ki bahab hapo ka Shela Police Station Talap Police Outpost Bat Bholaganj lapinjas sorno namar ka syongsuk syongsngan kelas dang 1 pai hakite ki jaka katkom ka hukum balapinmi lapelan ya ka curfew habaro ki jaka ki bahab ha ka Shela Police Station nadu kapor nriu beje min step hadu kapor khandai beje min minta kasni habaro ki jaka pat ki baham hapo ka talap outpost kinthop ke ichamati lapalai nado kapor prabaje minstep hado kapor saubaje minta kasni katba habaro ki jaka ki baham hapo Bholaganj lapalai ya ka curfew nado kapor reubaje minstep hado kapor saubaje janmet minta kasni kane ka jing pinbana kanne tat hado banda pinbana da kumwe pan. Hamikhalia armut ki kertong kila thep kerteng banyo khun na kabinta kawai ka shuki shaka yeng dorbar Rajya Sabha u President ka National People's Party u balong u kertong na ka Meghalaya Democratic Alliance iba WR khaluki ila thep kerteng banyo khun ya ka election shaka Rajya Sabha min hakasni palay balala haringkat ke Jason Ranlang u Mintri Rangba Conrad Konggal Sangma lambat ki wai ki khot be trelang hakasanghima nagaseng People's Democratic Front ke Hill State People's Democratic Party but ke United Democratic Party. Hakaway pat kalyang udkhot ublasha jet kerteng naga Congress hakalyang Persha iba Kennedy Karyam henin kasni ila thep kerteng banyak khonye kashuki shaka Rajya Sabha haka jidon lang ki babunwat ki nongelam bahalor jong kaseng bakinthop ru yo nongelam kalyang Persha u Dr. Mukul Sangma. Kani ka khubor ka wanshipi na ka All India Radio Shillong. Haringkat ka jing pintoy kam ya ki lat yada ki babon hakari baro ka way kinthop ya ki kattu ka ni ki jala ka than shatay lammi ngi banlait na ka jing shakta haga jing pang coronavirus ka sarkar Mikhalia ru kalathmu ban khangshwa ya ki khirdop ya let yawan khapot bat ka Bangladesh bat ki way ki jaka bay khapot bat ka jala. Umintri Rangba Conrad Kongkal Sangma ulaong haginong tho khubor henin kasni bakane ke day ka way na kilat yada bakongsan watla kandon de ki way pat ki chingkta habayat ho baka sarkar ka pha pitho bat examine ni kinong let nongwan hakat leng swing umroi ulaong ru balabo ye ki jaka karpang bala ai jing pinshai pat ba lingba gitnat pathai khubor ban pin sapryang ye ka khubor halor ka ni ki jingpang coronavirus hakik ten be day kat kum ki than hakani ki jilla Umintri Rangba ulaong sho baka sarkar kala le ye ka badonkam habakayo ye kinu ki jing pintem bakla shim baro kilat banyada nakani ke jingpang.
Namar ka jinglap baladon ki bayo ya ka jingpang coronavirus hakiway ki jaka hakari but hakiway ki ri ka perthai ka District Health Society West Garo Hills Tura kala pelong ya ka program ay jinghikai na ka binta ki medical officer jong ka district halor ka COVID-19 hennen ka sngi ha Circuit House Tura. U Deputy Commissioner ka West Garo Hills Uram Singh ula pintim bakani ke jing ai jing hikai ka long ka badon kambha na marba don kamban shim ki lat yada na kani ke jing pang ha ka ba ki medical officer lambat ki nong trei katnat ka koi ke kya bakinthop ya ki asha bat ki anganwadi kinla ban pinshai she ki briu halor kani ke jing pang ya bin ula ai jing modru badai ban pinsmo tho ya ki breu halor kani ke jing pang coronavirus khamtam e ya ki to ki baha ki jaka nong kindong ula kintu ya baro ban le kho yelade bat ba ki nong penyat school ki de ban pet bagi kinna school ha ki school jongki ki de ban thet bha ya ki ti khnang ban yada nakabayo ya kinu ki jing pang ka sarkar preng kala pinbana ya ka protection of children from sexual offences rules ar arpo ka bapinna ban pintre kam ya ki binta bala dep pin kala jongani ka an ka be dei bat ka jingnang perking shu ya ka jing ai jing pin shitom ya ki bathom bori ki khinna katto ka ni ki jing ban rap shu ki badan jing mut ki kinthop ya ka jinglong kong san ka police verification jo ki nong trai ha ki school bar ki jaka sumar khinna ki rukom ai jing tip la dadon ka jing pin idur ya ki dur klam akor ha ki kot kisla ki phlim bat ki wei hakabe day bat ka jingpin sajai ki nong pin khen an kum hakaba pin e ki dor klam akor ki khna ka an ka ong ba unu ubreu lada uyo ye ki nu ki jingpin idor ni phlim klam akor ka ba kin thop ye ki khna ne lada yo ka nu ka jingtep baya day bat ka jing pathai ni pin roi shu ye ba kum ki ni ki kam le bi an la ban ai jingtep shaka special juvenile police unit shaki pulit nisha ka cybercrime portal uhe do kireking atyar ko alpha independent ulayo pet ha ka jikhun ba ki pulit mekhalaya ha South Garo Hills district yutho ki pulit ha kasni tho ding balala une ubriu ublakam yalade bodai u deputy commander in chief jongasang alpha independent Udrishti Rajkowa balatip kum umanoj rabha uday uway na pedeng ke balayo pet haga jesiat mamarkelyang hakashnong bol bokre haga janmet khatway tarik ulber yatho ki pulit U District Superintendent of Police Upriyang Shu Pande ulaong baon sawad bnya bantip yakidaw jong ka jingdon ki riuking atyar ko ulfa independent hagatay ke jaka Hamanipur usim Sane Joba Leshamba Henin Gasni ula thep kerteng kumukirtong naga BJP banyo khunye ka shuki shaka yeng dorbar Rajya Sabha ula let ban thep kerteng hakmat ka returning officer KM Ramani Devi ha assembly complex ha Imphal ya ula senran lang da umintri rangba nang Thambam Biren Singh ki mintri sarkar bat ki MLA ka BJP jongkani ka jilla Hadienia kani habakren chikinong pathai kubor umintui rangba ula ai kuble yakinong yalam ka BJP haga sarkar padeng kebala jet ya unus em ka Manipur kumukur tong banyo khun haka election Rajya Sabha ula pin pau ka jing snos kem baus em Sane Joba unsa sha jet kumud khot chaka yeng dorbar Rajya Sabha us em haba kren chek nat pathai khubor ulaong ba undang pteng hi ban pinyat yaki kam ki baya day bat ki imlang sa alang bat ki riti dustur ru wat lada usha jet kum udkhot ka Rajya Sabha Umintri rangba ka Arunachal Pradesh Upema Khandu ulakmi pat halor ke jing penkre banyada na ke jing sapryang ke jing pang coronavirus ha ka jilla katnat ka koit ke kya jong ka jilla ka labo ye ke jaka kerpang ha Tomo River Institute of Health and Medical Sciences Pasikhat General Hospital but ha baro ke hospital ha ki district jong ka jilla Lale ru ye ke jingpet bnya ye ke nonglet nongwan hana Harlagan railway station Pasikhat airport but ha baro ki jaka rung but ki khurdop talasi ha ka jilla but kattu kani ka khubor kalakut but kalawan shapi na ko All India Radio Shillong ha ka por prabaji nginya sono